lada jia ba ke VPP kan job ya ke MP election ha kini ke snem kan salong ka jing tim ka bakrau ya ke shalong si lane ya ki khasi bat jantia ong uwe ubriu ngip diang sngobai pi ke baju sngo tenat ban pet ya ke video ha kan ke channel Ukhasi TV ngile i bat ngile sngo hapok ki social media halor ka jing syak kren ben ya ka VPP lane ya uba aden ubade unong yalam jong ka VPP uwe ubriu ubam syamla itu badai mano ula kren ben ya uba aden ula ong ba uba aden udai ubriu ubaksan tangkaktin nrei klem kakam ula ong ru ba uba aden udai ubriu baladu jing syania nagi para MLA ula ong ru ba wat ki para MLA kim sou tenat bat kim sngohun banya trikam bat uba aden ula ong ba mensyua uba aden uong ba unbut ia kadinjat umait hoping nrei menta ula inok penban ia kadinjat jong umait hoping ula kren ben ru ya uba aden da ka ba ong ba ula pensyit ia kipat ba banyale lane banyaki ya cibun kimat nrei omdon ka weiru ka ba seiso une ubri ubam simlatip badai mano ula kren ru cibun ki ba kren ben ya uba aden lane ban kentho ya uba aden ula ong ru ba uba aden udai uba klan ba ban pensawa da kaktien nrei om da kakam ula ong ru bala dagi khasi bat jantia ki penjob MP ya uba aden lane ya ka VPP kan long ka jingtim ya ki khasi bat ya ki jantia namar wat tang hapok Meghalaya ka VPP kampat download haman la ki jaka kumno unkren bat kumno untrekam tang marwei hapok parlimen watlah hapdeng bun ki jing syak keno bat jing syak kentho lane ki jing syak kren ben ya ka parti VPP nrei ka rai ka dei ka jong pi ki pai ba yano penjet ban long UMP jong pi ngila ru ban ong bah ka ni ka juk social media nyemla ban buri ya ka jing syak kat nongut na ki MLA ki bala syak tengan na ka benta ka jat benriu bat da benta upat ba bat kat nongut ki MLA ki bala kren ya ka mat jong upat ba hapo assembly kumba ki juong bayu uding badon kisok ki briu ki sngo tenat ban kawang mau kat bayu uding ubom don so kim kwa ban kawang mau bat om don hiru ba kawang mau ngila ru ban saki lane ban yoi bah kapor basawa ba umebon unyeng kumbu MP la syak penjak burom eu ha ki briu ki bom syam la itu bat mentaru ngiyoi bah syua ke MP election mi ka jing syak kentho lane ka jing syak kren ben ya uba aden ubadei unong yalam bat unong seng ia ka VPP perlok menta tongin asngap ia ka jingkren jong une ubriu dan i menta ka ni ka MP election ro lana ja ba ka VPP kala ban pensiun ship yo pa ba hado ka singi ban tap ia ka vote jong ka MP election se kala ban poi so put yo ka jingjok mah ya kata poi yo put yo ka jingjok job ro VPP aka MP election handrai nga suang tangan ni kawai ba lana dia ba ka VPP ka job aka ni MP election kala long ka jing tim ka bakrau ya ka shalong si kemudian ka khasi dan tia ka jeng kala long ka jing tim ka bakrau balai ngau ka lang ka jing tim ka bakrau kasubo menta kata ka VPP kamdan wadah Meghalaya ru agaru kamdan garu area kamdan tang hak hasi bajantia rukam kampat darung mulut kani ka VPP naya keren hari India le te ujok marway udon marway udah keren banget ya kimat jong ka hasi bajantia ka jong